Ik huble ye pi waro ki pralog ki wasnyaw suk wo up ye ki kubor how new channel ki kubor ki wakwa open snyaw chapi to ki kubor watme yong katma ha Ukraine te ton sedang hichi ki kubor ka court wa hedu ka United Nation ka International Court of Justice hakasngi Wednesday da hukum ko ye ka Russia wo open kut sin don ye katma ha Ukraine ki chipai ka Russia da no ki da ubom waklan bor bha hakawi ka theater ha Ukraine Mariupol hakasngi Wednesday we da ong le wada em ha perdi ki 6000 arspa ngut ki bru ki ba em hakate ka theater kam ki refugee ki security service ka Ukraine da yo ki wokem ya u hacker hei wa ka ri da kam ko wada yarap u ye ki chipai ka Russia lang ba ki mobile communication ha Ukraine kam wo pha message sa ki officer ka Ukraine dai worker part ya ki wo pendem ne surrender Kameta da delete ko ya iwi I video u Zelensky na Facebook I video wa penyo wa pha pendem u ye ki chipai ka ri Ukraine he ye to wa ite I video nei liang u Zelensky da ong u wa to I video wa man kam ki khana khian we da ong u le wa da pha pendem pha liwan u du ye ki chipai ka Russia don hi we im to ye ki chipai ka Ukraine U President kari US u Joe Biden da khut u ya u Putin kam u war criminal hakasin wanang kong hadin wa u Zelensky da address u wa ka US Congress u Joe Biden da u ye ki tier yakhun wa chongdor $1 million wa kanthop ye ki arm drones we nei liang u Putin da ong u wa iti isin na khut u Joe Biden ya u to iwam yi u muling we to la iwam yi u pdiangkat kam ka state run test U President kari Ukraine u Zelensky da ong u hakasngi Wednesday wa ka Russia da tanyap ko da ki hajar ngut ki bru ha Ukraine we mto du itele da penwit penthut ko ya ka hok wo imsup imsain ha pokari we da kerpat ule ya ka US Congress wo yarap cho ya kari yongki U President kari Ukraine da pan u ye ipor wo suki man lakasngi namo ka daily minute of silence ya ki tu ki wada ye mensen yongki hakani katma da ong ukam ni man ka step hei por khande waje ukan mo iya ki nong Ukraine ki wada ye jing im yong ki we da ong ule madai msdang ka Russia ya kani kathma hadu ka tele dang im baki U President kari Ukraine u Zelensky da tho u personally cha utre ka Facebook u Mark Zuckerberg wo blog ya ka Facebook ha Russia ka Olga Semit Yanova ka waso phau pras nem irta we to ka combat medic da cha tanyap ko ha ye khun thma wa ki chipai ka Russia ha frontline ka Olga da man ko kam ka military medic na do usnem arajar khatso ha Donetsk region ka Olga da yo award ko kam ka mother heroine status kam ka be yongkin rungut ki khontre wan rungut wan ki wa adopt ko dai adopt iwamut warok khat arngut U Elon Musk da kop na challenge u ya u Putin wo yakhun mar samen dei wa ong wala da tin u Putin wo yakhun wa u bach hi u open em kam da kakti ti diang don hi wei u mto u left handed u Elon Musk da ong u kamte hadin wa chrai u wa ong u Ramzan ya o ham ya berchau ye bor yong me kat cha I bor u Putin kat kam ki khu bor wa da yo dang em hi sakatsan ar phaungut ki nong India ki wadang sa kut ha Ukraine wei to la ki wakwa wo liwan cha India ka Hindustan Petroleum Corporation Limited da thet ko 8 million barrel I phniang na ka Russia da report da ka PTI nin kasngi Thursday ini wan I hadin wa ong ka report wa thet ka Indian Oil Corporation li million barrel I crude oil na ka Russia ha idor wa dunaba ka Indian Oil Corporation da thet Ural crude ko I wo deliver ha upnai me ha idor wa duna kam wa $4,000 chi barrel